Baba. Oi. Ai, phi la plie dukan ne mno? Oh, pat plie dang mut leit mynta la. Mut phah ka liang na slipar. Oi, mano mynta? Ma nga ma he. Ma he. Ma he ïu? Ma he ne ne na Umpling pat. Oh. Pa Bekom ne? Oh. Ma mut plie noh hi mynta dei ba slap ta, ka daw. Ai, ta mut ka liang ne slipar dang thied dang katno sngi na la da dkut na nu strap ne. Kam bha re mat ka na slipar. Ka slipar ba kumno to? Ka dei slipar phong ïing phong e hi kan ka na slipar jri. Ah, ta hap thied u strap kan. Kumno thied u strap? Ka liang na kawei kan ba thymmai. Ni ban ka liang tong ïoh shuh re hap thied u strap. Eh, ba phong bha re te, pat jaboh pat er te lei u da ka liang ro. Mano shim slipar to? Nga phah shim ha tymmen nga, ngi shi shim na phi tymmen ka por ta ka daw. Ah, shu wan to, shu wan shim kan tang ba. Hap thied pat u, hap thied u strap ta da la dep phong kumto da la dkut ta man shano. Man la ka man kan ïu ngi ba la shim ka por no. Dang phong da katto ne sngi ta la sait khuid bha da thap plastik ta tip shano bro. Num tip ra, num da kma pe ra. Ya, la ithuh mi tharai ba ïoh dang kjat ta. Eh, ni thuh shano phi kitu ba la karki kitu ling peit ra. Thap ha plastik eh kumto kma. Em long ra hap shu shim ba dos hap phong ba dos strap. Ka bud phi bud bud pan. Ha ïing te ka don hi ka bud. Ka ma nga tang sumbu ken. Bud jong phi na ïing mano ban phong phi bud ha ïing. Em ha ïing ba sah te ka don te ka bud jri. Ka ba dih ken dir ka ba phong ta. Oh, ba dih, ba dih. Ah, ha ïing te ka don. Ah. Oh. Ka no size ei tharai. Size nga ka hynñiew ken. Ka tu kan ma tu ka bud ba jrong ha po ka siew ruh. Ha, ha, ha. Ka tu ruh ka don. Te ka tu ba long komando ba long rong sipai phi don ne em don na? Oh, ki long kum tu kan. Ka biang hai katno ka poi ka dor pak to? Ka tu nga sa ai 200. Te long kata ka slipar te ym ïoh ka liang shuh mo dep smai na. Aha, ma shuh ra kata ta. Tang ban shim bad da strap kan, thied bad da strap. Te ma nga strap ngam die ra, die bad tang slipar. Phim die phi strap te nga ïoh strap ne pat ym ta la kwah strap. Sa shu send phi ka ta ka dur jong ka slipar ta ngan sa thied nga strap sun pra. Ani kan ap ïa phi ta dang slem na. Ngan sa shu send ïa phi pa WhatsApp. U strap sa peit phi u biang ne kumno ne. Te long pynjied phi da ba bha ta. As, em ta ka sngi muli ïoh ita. Ani sherwat ngan wan rung ta la. Wan re sherwat wan ne Red FM ro. Ha? Red FM. Ade masak na. Oh, kan? Ah, semua. Bye. Bye bye. Estemot.